It is said that a winner has 1,000 reasons to make excuses, one reason to succeed. They take that one reason and proceed. Unong job lada udan shi hajar tali ki daw ban khanyum hala ka jong jingin Henry lada udan tang kuwi ka daw ban job un shim ya kata ka daw ban job pat un jai shakmat kane gade ka jingi thu khana ka ba seong tanat bha ka badan ka internal motivation laong badan way ukhana ubas ngau tanat bha ban yele kai football but ulong u substitute ha ka team jong ka school jong Henry ke ka ba seong si ka long ba umjula ban rong watang ha ka first 11 ro but bonusin hagi match jong school jungu ususyong haben Henry wala kataru judu mensim uwan shirhem syaka practice man kasngi uklam jupep tang kawai rugasni haman lagi por ba uwan man practice laju senran hiu do kupa jungu but kat pagi kena kidang practice ukupa jungu usyong hakan dong ro hakawai ke ben jong kata ke stadium but ujutap da kutupia ya dur khamat jongo shesen ukpa bat uni ukhon ki khlang wan shaka practice bat hakasi ka bhanyo ka dega match ka ba kongsan jong ka team jongo namar ka team jongo kan yakhun ya ka quarter final jong ka ta league uwan tak ba mare chata shipom net hashwa ba on stang ka match bat uwan marwe khlem ukpa jongo bat uda ong ha coach snobha ban ailat yanga haganiga match ka ba menta Henry coach uong memdan hagalis jong ka first 11 ukhna ujubab coach snobha se ai yanga ka nigalat ka bachisen ngan om penle ranye phi ta shisha ong byang coach Henry mem shem la wan shaka practice Henry usngi ong byang ukhna coach ngej hanga shene hanga ngan le yaka eka ba special mentakasni coach haba uyoi yaka ne ka jingtrang jong ukhna coach ula ong to tangba me depan le yakane ka banga omanta snga bhashine ong miyeng hagani ka position hangne but hagpor ba me yo ball me depan supply ya ka ball house striker but me depan ai ka ball kham hakmat khandiat nakamanta ki players khnang manisna ya ka strategy but ula batai benya ishphang ka position jungu but khana ula snga bhajai ya ka ek ba coach ula batai u but enda ka match kalastang I kumba ulay yo ka reka ka bor ka bala pensla u hamstat ban ya kiwe ki players ula poi kloy shakabol hashwa ba ki players in poi shakabol la leb ha hadok kata ka jingle ba jungu ula ban shim wat ya ki bol ke ba kim khimit tissue ba un yo ban pat but haba uyeng hakmat jung ugol u focus ba but jum miss wat tang ka shot ro but hagabakut jong game ka school jongi kala job padu ko chuong ngamla pan nyek ya kane ngam jutip bakat kane ka sap ke jingla kai medon barak kata balai mi murid ya kane ka sap jome khana uloong pitip coach manta ka sngi ga de ka sngi ka ba nangkong ba ukpa janga upej ya kane ka jingla kai janga coach upej uwar ya ukpa jango agata ka jaka ba ujusyong padu uong Henry ukpa jong me umdan hangde haga jaga ka ba uyusyong ba shikata ura jebab yang coach ukpa jong lakhalat Henry sngi manshwa but mentaga sngi ka de ka sngi ba nangkong ba upet yang ana jero Henry ujupet yang menang niru coach ukpa jong ude ubamatla umla ban yoi but mentaga de ka sngi ka ba nangkong pon pet ya ka jilak ka jong haga jishisha padu khna ula ong shushu pa jong ulong ubadan kam haga jingem jong but menta kasngi upet na kong ya kajing lek kajanga but ngade man penhun ya u da kajing lek kajanga parlok pe ka pat na kamanta ukupa bakanja man sem jangi ukupa bom cukut uble upet yangi barabor but habangi pet lene habangi pen le jingmut ya kajing im jangi haga jing syakat kum gani kajing thokana ka bangi thobi menta ngin long barabor ki baklan haga jing im jangi persyang ban yokor ya kador jong kajing ia I realize the value of grace that we receive. Kalat ban kendo ya ukpa persyang ban wat ya kilat ban kendo ya uno hikai ba sisya jangi ban yo ya kata jing syampang na uta uno hikai kalat ban syakri ya u ta uno hikai lene uno ngelam kalenti ka ba krau jong ka jing ij jong utrai bat ka jing men haka jing ai haka ban yerap ya kiwe kan mau baga jing im jungi kalong kabalong kot ngimtip
kat no bakane ka kabuk siarkan ne haka jingam jengi bo ya kane haka jengmut jeng phi bat long ba yo ban sin barabor ki perok pi jenga lada ka jingit jeng phi katlot phi la ban pengklan ya ka tang haka chiklimat phila ban kelinga kumno wan ra ya kata ka jingnang haka ta jing champang jeng phi bring the right knowledge to your own intellect kane ka jing champang kalong kum uta ukyu uba he ba uba ngira bo lene ngira store ya ki bon jaj kita ki jingnang baro kita kiba phila pule hagaji imjeng phi baro kita ki phila yo skill hagaji imjeng phi but baro kita phila lap lene phila experience hagaji imjeng phi ni story kita hagata ka jimut ka bangi khot ka jing champang but hakapor kabangi do man sem ni di ban jet kum kino kita ke jajing nang ni haban sei na po tau kyu but ni haban penjai rengkat ya ka berkata ke jing champang jina kum ta ngi da ban imbyang ni da ban long kidru ki belong motif ha ka jing jong but ban yo ya kata ke jing champang phi di ban pulei bha ya ka kot ka kten jong uplei but kum no ba phin ban kam ya kata ke jing nang jong phi bakan long ka jing champang jong phi don ka kten ka ba ong kum ne nama kata lada phi bam ne lada phi di ne lada phi le ya ka ka kam tu le phi ya kita ki baro nakamta ban pandon burom ya ublei to long phi ki bara ko stay blessed.